cái chính bom yo thia ngắn chú bab ya ka e ka ba ila dep kren mo cái đau trong cái ba bốn ba cái bria kim yo thia shibu man miên à ba thia kim yo thia ba lani kum ta ter don ka pon ba kim da yo thia ru ban shai ru don ting ting ke betu ke ba yo thia tang si phang ar phang si kenta adien ba ki no nang tu bad adien kata adalah ki kawan ke jing shifting nei kawan ke jing ting bunjat ki jing pen snow ke nya ke jing ke je ki bri ki ba ki mom yo thia ti ka daw ko bangan peding fi ngadon santli ki points kilane ki daw ko ba ngan pedi fi balay bo breu le ka breu ki yo thia ka daw ba ka ban ning kong e ba ki breu ki yo thia ka de ka ban ning kong e ka de na mar ba ki chngai no blei ning kong u breu le ka breu le da ki chngai ki phet chngai no blei ken ka baning kong ka de ka jing bom don jing suk la da ki la phet no blei la da ki la kan ria no blei ka bami nang ta ka de ka jing bom don jing suk i ko ma u breu u suk u komen le ki komen tin ri padina shatrai na shapo ga donot padi kim don jing suk ka daw ba ki bom yo thia ka long la da ki phet changai no blei ka bot la da klem mo blei ken ka bot la da ki phet no blei ki klet no ban duai ki klet no ban wan show blei ka di kata ken ka ling a ka pisa ban ba u blei so bha yo u le ni ka brio ta ka daw ka penlong yo u ba kim nam yo thia kata ka di ka daw ka baning kong ba balei ba kim yo thia ka daw ka long namar balei ba ki phet changai no blei bat ka ba ki long klem u blei nang ta ka baar ka bangan pedi hai ka nigo por ka long ka daw balei ba ki brio ki klem yo thia kata ka dei ka wei ka banga kwa ban pi ka jing bom yo thia ka dei na mar balei ba ki brio ki klem la it ho balei so ban thia bi na mar ba ting ki brio kum tu ki thia la ka thia kum ki masi ki blang ki klem la da it ho balei ki klem duai mo da ki klem duai ki klem ong try nga it no hame ye gane ka min aga bangat thia kitu ki mesim man ki wan be ting ki wan ye le kai pan man bat utu brio le de ke brio ha ba ki thia bat be ki nang yo thia kitu ki mesim man ki la wan ban pen ken dit thia ting ki wan ban walam bi jing post new ki ba ken sharu ting kat ba ki dal yo thia hi sipang siteng miet kum tu ki la post new ki jing post new ki ba ken sha ke ba ngoma ke ba sku trim bi ting hang tu ki ken dit no bat ki ngoma ye ga de jing post new kim yo thia shu ta phiwat ye ga daw ka long ba ki klem la it ho trai la ki klem it ye ka jing thia ju ki ho play kata ka de ga daw ba ki msi maman ki shlor ban wan ban le kai ban lusha ye ga jing em ga jong u la ni ga jong kabrio ti gi don kam palat bangin it ye le de show trai kata ka de ga daw ka ba ar ka bangat pen i la da piklem it show blay penom yo thia na bar ke ben sembom man kin wan ban lusha ye fi ha ke jing thia nang ta sa ka ba lai ka bangan pen i pi ka down ke jing bom yo thia ka di gani la da piklem pen khut ye la di ke swap fin thia piklem pen khut ye la di am kitu ki spirit kitu ki boman kin wan ye le ka lai fi ondala thia namar balai bang ong kom ta namar ba shubu baro siski la ya la yang la tre la kta le kendo bunjat ki par la ki ba bunjat la kren bunjat ki jat kitien la bam ki jing bam ki ba bunjat ru ti shubu pin thia la thia utu mun sim boman hai gadi kamiet unwan utu hi un yang kala ka bomot bang ngi don kam shwa ban thia ngi haban pen khoj ye le di ti pen khoj kam nu ro ngi haban pen khoj da ka bangi wan show try yong try jisu map yang a yu ti ki jing kren ki jing le ke chunga da kum ni da kum tai ne tingi wan hau try ngi pan map no ye ka tangi pen khoj no ye di ha bangi pen khoj no ye di ha bangi thia ka pale ka khoj ka man sim em ngi thia ngi yo thia ba gi po sniu pen mat ni ki e ki ba ken jam beneng ki ba ken jam man sim ti ka walam ke jing kemen na ba thia la da ngi thia la ka thia klem da pen khoj ye di ti kalong kum taken kawalam ke jing bom yo thia kaling a kapisa ting mo da pai shane ro em da pai shatai ro em da belup ro em da lendang ro em ting ke jenjar ne ling a pisa ka mesin
Kila ngingit mengimat ni kata kalong kumta ni. Hai. Ngakin mau ke por ke bang empat kala bamut mencua. Lada ngim tip sanu ya kata ke jeng IT show try kata ke jeng penkut. Ya kata ke jeng penrit show bling. Ngilai tip sanu ya kata vi. Tiak lah kata oh menmit jencar ling pisah. Ting pok sniu kan syai ke kesut ke kri. Bek saka masi, bek saka mut, bek saka belang. Kumta terter nama balik. Iklam lah penkut ti. Ting barok sisngi ngelai elek ki eki kam ki bom day kat kom komon ke jengu belai kata ka de ka daw ka balai ka bong kwa ban jubam ke de ke jingkeli ke jumpi bat ka daw ka bala ka basaw long ka daw ka basaw ka bangan peni pi ya ka daw ke jing bom yo thia jeng ki briu ke de ka ni ke jing bom map lada pidon ni ke de ke min siam dali le fi nam yo thia si sha min mit Kadang ke jing bom yo tia ke de kadang dada pinam don ke jing map ngan pen EP ke don arteli ke jing map mo ke jing map ya ladi ke jing map ikiwe Shibu menta wat ya ladi ro pile kanu kudu ke jing bakala men sngi kum tu ne barok si sngi pile kanu kudu pila tip ba pila bakala ting re pila la pi klem map no ba pi klem klep no ya gatu yam katu kan tre kalai pi ne nam Katri kala la piklam map ya la diro la piklam pan map no blero. But la piklam map ya uparlok la ni ka parlok chubu mta uparlok chupi la ka parlok chupi ka kum kren bakla kum le bakla i fi nei. La pi mongsa pikan mau sa ken ya ka tu ke jing le bakla jung utu parlok pi tia la ke jing bam khot ka besim nam sibit pi pos niu kala ke jing le thma marutu burio. Pi boy sngup man bakiwan ki kata ke jemput sih ke bom sungu tenat marbalai begitu ki menstim ki wan kala tika julong kum da cubu menta pim dan jeng map yang nur yang nu kum tu em kawan perman ke jeng sungu duka mensim ye lede de ne kawan ke jeng duka mensim ye lede kata ke jeng syah ko ki parlok ma si don na pedeng jeng pi ro pi long kum ta pi map you know wat ye lede le ni ki parlok jeng pi ya kata ke jeng bakla pi ken mau sa shwaban tia pi ken mau biang ye kata ka e ka bala deb jam ne miski habala deb yang map ang tu pi ken mau chua man tia pi ken mau biang ye katu kan tre kala biang baru setan pilong ko pi invite yo setan bo unwan bi ti kata ka de ka we ka daw ka ba sound ken ke jing bam yo tia chiki brio but ake jing study ke jing pet ke jing yo i ka bangi pet de ke tian jo try but ke bangi pet ke ba kan jam sim yo i ka ni ake brio la de kidon ke te ke jing bam map em kenam yo tia kaling ka pisa ka sim oh jen jangar bahada tia ta ga de ka daw ka ba sound mo la da ngim don ni ga de ke jing map ngi nam yo tia nang ta ka ba san ka bangan pen i fi ga ne ko pori ngan jubam ke jing kali ga jong pi ka daw san ka ba san ka de ka ni la da pi tharais niu pinam yo tia Kade. da pi tharais niu shubu mo shubu ki bala don lok don kun don kti ne Peter Thrais niu yo ulok shubu ulok udan ha ko bi ga jaka dan ni kalau kon ha ko bi ga jaka halaki jing trei Peter Thrais niu pida tia pinam yo tia di nam Hai kade. shubu ki kimi ki kparu ki don ki kun ki don ha ke jing puli puti ki kun teng pi haying pi mudur ni ka kong deng kale ayu ka kong na kale ayu ba ule ayu pida mudur gum tayam pinam yo tia de nam kata ka di jing shisha la pidon ni ke jing tharai pinam yo tia bat ka we ka ktien kani ka mesim ke jing tharai am ka bible ka ong ba ka long kum ba pipli jing khang yu setan bi da pidon ni ke mesim ke jing tharai am long we ong setan wan hang ni ngadon kam ni me kalong ko mangi pli jing khang la ni ailat yu setan bon wan bi tikini ki santeli ke bangan pen i fi ke de pot fi kelima de balai ki briu ke yo tia haba ki tia men met teng wat men singiro akan mau ko iba ko we ko por don you we long ke bi wan pha dwai hang ne shi bana i klam yo tia mit bat singiro da pe ke bari ko la chutar khong don ni shu la chutar khong klam yo tia mit bat singi ong la chu pe dot e ke san klam yo tia hadien kawan arsien haka balai sin ke dwai bali trai ke ke kong kam yo tia bali pen reveal pen pau yang ai kini ki down bat nga chupuli ye i ta i kong ha ke de por badi ong barok karek ki dei lot baru orang kala ke bemut mentas dang ban sim senjam ke bertemai pedeng uterai bar ko ong daduk ke dekat miet ke yotia bar haduk mentang ke juya kenu ke dekat kong ke sengat ke pelung Amen ya Rab. ta ke dekat jung sapi tik ini ki santeli ki dau
ki ba ki priu kem yo thia